Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Ka sarkar Meghalaya kanyai trai ban penbai ya ki jing e ki bedai bat uput usam tat hadu babaro ki kam kenyai renti ong Menteri Rangba Conrad ke Sangma. Anle jungo upar Shotam Rupala Menteri Katnat ki kam rijingri ka sarkar Pedang ya ka district Southwest Garo Hills menta ka sni. Bat sedang ka jingyalang baningkong jong ka G20 Financial Inclusion Indicators ha Kolkata menta ka sni. Ki khubor ki babnya. Menteri Rangba Conrad ke Sangma ulaong ba ka sarkar Meghalaya kanyai trei ban penbet ki jing e ki bedai bat uput usam tat hadu babaro ki kam kinlong ki beyai bet yai renti. Da ka bakadaw ya ka jingja ha mukro ulaong bawatla ka jingi kren ha ka bedai ba katay ka jingja kam shimlala banya shakhmat kumba ka sarkar ka kwa kata kamut pat ba ki jingi kren kin sangye no. Menteri Rangba ka jela ula kren kumni hadian ba kaying bishar High Court ka Meghalaya kala penne ya ka jingtha ba ka sarkar Meghalaya bat Assam kidai banya soy ya ka saskular ya snothu jingmut nakabenta ban penbet bat thongru ya ki mauput ban penbet ya uput usam hapdeng kini ki jela. Parshotam Rupala, Menteri Sarkar Pedang, bapet ya katnat ki kam ridok khabat rijingri, unlet jengo ya ka district Southwest Garo Hills menta bat lasai kasengi. Kani kalong kasian ka baningkong ba unu Menteri Sarkar Pedang, unlet jengo ya kani ka district ka bahap hakit hain kaput. Hakani ka jinglet jengo jong uni Menteri unya pet ki kam ki bedai bat ki skim Sarkar Pedang baper. Ya kani ka jingyalang ya pet kam on penlong ha ampati ringkat ka jingya don lang ki ofisar sarkar bat baro kinong yo benta na ki skim. Ha ka shipau tarik ukala lingkot urupala unya kendu ya ki self-help group kinong rijingri bat kinong sang kam lejong ha ki kam ridok ha ki badai nagathain rilum garo. Nalor kani uni Menteri Sarkar Pedang unlet jengok ru ya ki hat ki badon hajan kaput bat kari Bangladesh banya peliu jingmut bat ki beriu ki basa hakit hain kaput hangtu. Kabalang Katolik ha Garo Hills kalapan sengaw hakmat Menteri kena ka Sarkar Pedang bapet yiki kam ki riurit pat hakari ujon barla halor ka jingsha thambor ki pai riunget kabalang Kristan hakiwe ki jelakari bar kila kerpat ya paon pet yiki ni ki jingja kham kloy. Uni Menteri kena ka Sarkar Pedang ulalik jengok ya kari lum garo na kabentalai sengi ban pet yiki projek bapher. Menteri Rangba Dut Narendra Modi ulayaro ya ka jingdro halor ka pariksha pe charcha arajar arphulai baladro da iwe ikana skol na Kendriya Vidyalaya Cantonment. Modi ulaong bakani ka jingdro ka pen isai bha ya ka jingem ki khana skol ha ka por ba ki pen khre ya ki examen bapher jongki. Ka benta ka bahanriu jong ka pariksha pe charcha lani ka jingya phliu jingmut halor ka examen kan long ha ka arphunyo tarik menta ubnai ha ka ba anya shim benta da ki nong hikai ki khana skul bat ki kmi kikpa jong ki khana skul. Kane kadai ka All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka jingyalang ka baningkong jong ka G20 Financial Inclusion Indicators kan sedang ha Kolkata menta ka sengi. Baro kiri ki balong ki dekat jong ka G20 kiri ki balakot ngau bha syakani ka jingyalang bat ki kenhun kum ka World Bank ka IMF bat ka United Nations kenya shim benta ha kani ka jingyalang. Anand Nageshwaran balong Chief Economic Advisor jong katnat ki kam ki bedai bat kayo kakot kari India uliat hu ba ka jingya phliu jingmut ha kani ka jingyalang kalong ka badon kam namar ka jing kenthop bat penyo lat lang ya baro ban pendon kam ki jing syakri ki bayo na ki bank kala long kamat ka bakongsan banyatai hadien ba ka yo kakot ka kam shimla long ka babiang ha ki shiposnam ki baladam. Ki start ki bakhmi bnya ya ki sim ki lethu bamenta kasnam ki la sakhi ya ki jaj sim ki bathamai hapdeng ki sim ki bajuwan sa shipor nari Europe bat Siberia hakapung sok sagar ha district Gomati jongka Tripura. Kita ki jaj sim ki bathamai ki belawan hair hakasien ka baningkong hakani kasnam ki kentup ya ki lai jaj ki sim bat kita ki long ka
sim raf ka bala jusham hari Europe ka Oriental Pratinkol bat ki thring ki baju kham sham ha kari Siberia na Russia. U Deputy Conservator of Forest Kajala Tripura u KG Roy u laong bakatnat ki kam klauru kala sakhi ka jingwan her ka bakhambun jongkini ki sim ki bakendria jaka hakapor telang syakapung suksagar mentau snem. Ka jingkriat ka bajur kadang yai beteng ha Punjab, Haryana, Delhi, Uttar Pradesh bat kiwei ki jaka ki badon hakapang syate jongkari India. Katnat ka bapet ya kalong kaman ka sun beneng kala a ya ka jing maham halor ka ni ka jing kriat ka bajur ka balawan tap ya ka phang basate jongkari kentup ya ka nong ba Delhi le thu ba ka jing kriat ka baduna tam kala hiar shadu ka iwei point khandai degree Celsius kani katnat kala thu ru ba ka sun beneng kan sa sedang ban khams aj na do lashai ka sngi ha ka ni ka thain Kajing tap lop ulo khandau berben hakathain chate jongkari kalakta jor ya kajing ya ki kalirel kat hadu baladon kumba saupu arteli ki kalirel ki bamshim lala ban ya hakapor kumbalabu ka khubor na ka Northern Railway kaya thu ba ki lai kali ki kalirel ki bakanthop ya karel na Puri sha New Delhi na Pratapgarh sha Delhi bat na Gaya sha New Delhi kilaslam da sau kanta hakajing ya lenti jongki Kiwei de ki kalirel ki balahap banyat khamslem banya kapor ba labu ki kenthop ya kirel ki ba mi lane ki bahap ban let Shah Delhi. Palat arspa ar folklor khatlai laktali ki dawai tika COVID khat khandai ladap ban ai hakari barok kawai haduk menta. Hanin kasngi ladon kumbasan pupra hajar khandai spa lai pupra ngut ki bala shim ya ka dawai tika COVID khat khandai hakari. Kajing don ki bayo koit na pedeng ki bayo pang kalong khandai pupra point pra na kashispa ban penkot ya ka khubor sa sisian pat kimat ki bakongsan ka sarkar Meghalaya kanyai trei ban penbet ki jing ki bedai bat uput usam tat hadu babaro ki kam kanyai renti ong menteri rangba Conrad Sangma on nejngo upar shotam rupala menteri katnat ki kam rijingri ka sarkar pedeng ya ka district Southwest Garo Hills menta kasngi But stang ka jingelang ka baningkong jong ka G20 Financial Inclusion Indicators ha Kolkata menta kasngi. But katungila poy siya ka bakut jong ka khubor ka balawan siya pi na ka All India Radio Shillong.